Hublay sibun perlok bi kinong Kristyan ki baju Kristyan yang ada kepor ki baju ay semanga bat oh just lem ngakhem yo sibun penmi video chapang ka nika kam sai hima sima nrai mentah gani ki video hadin ba ngalayo iya ki news channel mo bagi pelai chapang ka jing keno jong kartong jong kongres na po jong ka nartiang wa jer constituency te ngalas ngodei ban jubab ban pioneer khnang ba kinong Kristyan jong ko VPP bat ki pai ba ki ba angnut ban Kristyan ya ka VPP ki ba angnut ya ka jing sensyar ka balai na ka jing sensyar le dan bor ke jing sensyar siliang khmat bat kumju ban lai na ke jing sensyar ka babam sap te hadin ba ngayo I ke tu ke jing keno ka ba hagaju kupor ula record bat ka ula le recording ru hagajing ekran jungku bat mama ne ki ibahing jongku kartong jongku PPP na wa jijer na nartiang wa jijer konstitusi kaba tayo kartong jong kongres ula keno ba hana uta umama jongku dayo mewanhi rembai u kartong jong PPP na nartiang wa jijer konstitusi ula berngem hanai ula keno ba balai mele persya mela syathit ne te kajing keno ka ba hakata kajing ikran kajing ya keno ka ba longbet ba ta kortong kongres ugong ba kajing kran ki long ki bam song ne song rim bat kajing kran ki ba long persya ya ka hok jongu te hanrai perlok bi makwa ban pensyai sepi ki pajba ki ba Kristyan ya ku VPP ki ba kermen ya jing sensyar ba bhana ku VPP khnang ba phinnum du mun sim makwa ban pensyai phi ba kine ki barong kimi bai na marblai ba omdan lat omdan nungrim da kumoi pat ya ki ba kin yelap election dan rek kajing ilap election jongki kan long bai tang ling ba ki news tang ling ba ki khubor thau tang ling ba ki khubor ki ban penthobri ya ka VPP namar ba daki we ki lat kim la shu banyo namar ba ki bo pai ba ul start pai ba ul sempang upai ba ul long utau pai ba oba usiar oba pengor ubai pensyong nongrim na kata kadau kiele banwat bai kalat kelenti tang na ka social media hi bakin yele ban job ya ka jingi jong pai ba da ka ba ban sapriang ya ki khobor ban keno ya ka VPP te perlok bi hoi ba un ye kren ba un keno ya utau nong berngem ya utau nong ba ban keno ban ong ba kumta mo utau mama jung udayo mewan hi ule bakla hoi ya se kala bandai kumta ba ule ya bakla usneng open bor yu ba uno mele persya mo te hoi kadai nama dan hok ban khang yu mo na ban bon yele yang ne election MDC tenrai perlok bi hak jing long breu sisen bangi dei bahing bahsem ni kwa hi bo ta bahing semun job te teng ikum keren ikum pensngotu dagan ogno golaru namar gi kwa ba utau bahing bahsem jungi un job mo te le se teng kata ke jing snow jungi ke jing thu jungi pat kalong ba klaru te oi ban penrem ya kata ngasno dei tenrai ka ba klapat ka ba ke jing penrem jungu kalong ba kla kalong kumne perlok
Nama ruang kumno wong bahana udang mundur bagu PPP kan ya election kan yelap election daga nongrim ga bakhui ga basuba tenrai hana bagu PPP penban ka yelap daga ta ka jing ya thong pisa daga jing ya kop thong pisa siklur kumbala yo snow ha to gi record mo record bo Ukraine bo to mama jong dayu mi wan hi te ba un kan no ye PPP perlo kalau ka bomsyong ni ka bomsyong nongrim namaru tau mama jong dayu mi wan hi dai UBPP kam dai ka BPP ka dai ka jingkran simet hi jong u ka dai jingkran simet jong u bat dai ka jing pha jong u dayu mi wan hi dai ka jingkran jong u dayu mi wan hi bat balai nganud ban ong ba kam dai ka jingkran jong u namar ba ngto ka sur la pentikna ba badai mama te ka jingkran jong mama ka dai ka jingkran simet ka jong u te pa ba bi phide ban pensyong nong rim ha phidin pensyong nong rim ha ya kine ki seng sain perthai ki bawan ban ilap yellow election da ba pentho bria ya go BPP ban sukono ba dai ko PPP ka ba pha ya kata ka jingkran jong tau mama jong yu jong dayu meon hi kalong ba pakala dan rei perlok bi nai pen snap bi ki baro namar balai kine ki baro ki jia bai nang ne se khamar lai ka badan kam kalong ba pensyong nong rim pej bha ya ka nong rim ya ka jingkran jong uta ukartong jong PPP la hato u bakla mo u ne ya ka jingkran hapor bai la election pensyong nong rim ka tala ubiang ne umbiang namar kham tam le leong perlok ba on penrem ya udayu mewan hi ban penrem daga nongrim daga nong rim ong kimla su namar bele bakat kum ha jing yo i jonga ong udayu mewan hi la long tau breu ubala wa mi sekmat ubala paunam ubala la ban pensai segi pajba ya ka ba penyo nong yo pajba kena school kham tam namar bele page ha YouTube channel jongu page ha ka te ka channel ko jongu ka teknologi da khasi page hang to phin COE ya ki kam ya ki jing pensai ko jongu bau de ubru bo bet ubru sta ubru simpang ru kata bat ubru bekran ya ki jing sisa ubru bekran ban pen mentoy ki mang salang te na kata kada page ba ong unai kortong jong ko kongres yo daw su ban dang tharai ban penlim yo ne ong de ki we glanti yo su ulai thau no de ni galat de ni kabu bau sim no ek kabu ka por ko tau mama jong de yo me hi tipu mama trai ni mama se jingai ba ne ngam tip tang bau sim kabu ya kata ke jingkran ke jong u kum ubu risimet ukran kum ubahing basem jong dayo men hi bau kwa bau dayo men hi un nomile persyak bat kwa bau tamo bahing te kwa bi hiong bau ne bahing jongau bai le ek ne lusion un job bat ba nakliang jongi bahing kim de le persyak te upun ukran pun kum risimet ula ban karni gine gru kuntin ya tang ba ma upat u alat ban keno matharai eu neu kandidat jong BPP na nartiang wa jer da ka bakeno upat ba ka BPP kai election da kata ka jing berngembrew te pensyong nong rim mi pi pai ba pa ye ka tu ga news ka ba baro ki babon ni trai lai spang tu ka jing keno jong tu kertong jong kongres ba berngem mutau yu ba mama jong de yo mi wan hi pa ye ka tu video sat sinto po YouTube pin salap te pa ba bi na keranya kane balai ba hadu menta nga dang kwa ngadang angnut ba ka BPP hi dei setang maka ka bengin don ka jing kermen ka bengin bu ya ka jing sene ha ka syar ka khadar tina kata ka daw
na pensai ngakran yekne ba phiru ki pajba ki ba angnut ki ba khmilenti ban yo gijing sanchar ba bhana ko PPP phinom do men sim te pajba bi ki ba ju kersyani ngana por semua bahasa share ni video nang bakan long gijing mentoy khamtam yi gitu ki pajba jongka nartiang wajijar constituency ganaga election MDC bau dayo mi wan hi breu bo simphang breu ba ka VP kala jit khnang ban pen mentoy yaki pajba jong tu ka thain jong tu constituency bunio ka jingjong te tangi di kintin khoblai shibut khoblai shi jarngo